India mi ka channel banwan ra kubor ba man lagasmi. Kajing yakan a ka bajur kami bat kikan hun runal hapo ka wei ka patok ka tan shati ka Ecuador ha ka singin kong balala. Kala peniap ya khat sangut ki breu bat pen mensaw ya khat sangut ki wei pan. Ong uhe puliat ka tan. Ki koidi hapo ka sorret jong ka katling machala ka badan shati jong ka kaya girls kila poisha ka jing yakan ak bat ki bor pahara hadin ba kila peniap ya wei upuliat pahara bat ra boro ya ki he officer. Ong uhe puliat ling ba kalat patai kubor. Nasyapo ajong kapatok kila terkuli kila kawang daki bom bat ki grenades. Ong ukalas kato kat ningut ki koidi kila light pad bat kat laingut kila syak kembiang naduk mentah. Ula benram. Hadin kumbasa po minit ai ki bor pulit kila la bentik lah kami ke jinglong jingman bat ya kate kapatok lala ban kurup biang. Ong ukalas. Ka Ecuador kala sakhi kha ke jing yakan ak haki patok hakini kisnam baladab. Hakabada kispak ngut ki koidi kila syak peniam. Kasorkar Presiden Daniel Nova ubalakular bandrat dingkong ya ki kam runal kala pensyong nongrem ya ki te gijing ya kan ak halor ka jingdon benta jo ki kenhun runal ki bayakun ban yo ya ka bor ba ka jing peniat halor ka jaka puta.